Ya ro you try but I ngo you play bangila man one biang shapia gani ka step lengba gani ka program morning mana but ke jinya pusan ha gani ka por kalong artli ki bangi day ban le bangi ni opriangi ki kamba ne ki jingker khu na uble paro nangi ngi kwa ban yo mat ye ki kamba ne ki jingker khu ba pher na uble ngi duai ngi pan ngi angnot ngi khmelenti Henry kidon ki kendon bangila ban one show play but halor kita ki kendon ladang ki pas ki ngini opriang ya kita ki bangi angnot ki bangi pan ki bangi khmelenti ki kita ngini krentang artli ka baningkong ka de gajing sliang kitab Isaya gunang pesan-pesan khot baningkong ka ong kau jaru basliang to unwan syaki bangini opriang ya ke jingker khu na uplay ngidon kamban penkre ka donot daga jing sliang kashitiu apostol Paul syaki nong korin khat saulanong kadukhat ka baningkong u apostol Paul krenchpang ki jing ai bakan jaman sim bangini opriang wong to da kwa hir ya kita ki jing ai bakan jaman si bat kam tamba pinyo ya tu lupa ngihapan sliang bat kwa hir kamot kadonot kadai kajing sliang ha ka donot ka basyapo kajing terang kajing sliang ban yo priang ya kita namar ki ki bang yo na ublay ngimdon kaman siudor ngi syu yo ndrei walang ngi syu yo ngi hapat ban songtu bakilong ki ba koridor bat ban yo priang ya ki ngi hap ban da sliang shisha ngi hap ban da terang para bo play yo kajing sliang kajing terang unom patali yau tau ba wan shu rengkat ke jing sliang la ya thu ha ka ktinu blay ka wei ka kanthei ka papang mi islam khat astam ka bala don ha preng ke jingdu jingkermen na ki jingarap chung ki priu baro kala kut kalat ya ka Henry ha bagi osngo bo jisu wan ha ka wei ka jaka kala pan kre ka do not da ka jing sliang ban ye shem yu bat ban yo ka jing pan khya na u kumta kala mi na ying ta ka jing pan kre de ka jing sliang ka yeshem shisha jisu ka ta kan meng jan jong u bat hang ta ka yokhya naga ta daw gospel Matthew sal not ko riu ko ong suk kita gi basliang bat gi bathani ka hok ande bon pandap yeki kani ka dei ka ktinu play baru Isaya kal nong pasau ko balai ong ngan ai ha uta u basliang bat ngan the ha kata ka khandeu ko berkhiang lada pisliang shisha lada pitrang pidan ha gadono ke jeshem jaga jingem play haba pi wan shu de ke jing sliang bat ke jing trang ba shisha hir ka donot jong pi ka sliang ye ki ba day na utrai u play unom patli unle ya kata ka ba pi angno ka benta ka ba ar ka de ke jinget Bible ka ong ka de yu ta ba wan shu play ba un wan ta ke jinget namar klim ke jingat omla ban pen sngop ha yo play kadai halor kani ka nongrim ba uji su ong gospel u Yohanes nong man yor khot lai popra wong tau bangai hanga ki wa ba im kin yai tuit no na ka do no jo bangini pediang ya ka bor men sim ya ka jing treu men sim ka jing pendap men sim ki bakan jablay ki jing suk ka jablay ki jingker khu ki bakan jaman sim ngidon kamban wan show jisu da ka jinget ngidon kamban wan show play da ka jinget ba ka jinget ka dei ka jingkhang ka ba pli no bangini rung sha kita ki kamra jo ka jingker khu bangini shimbat bangini priang halade haga kam ki apostle khat saul nong khat pra du khat wei ka yathu men ba Paul bar Barnabas kidon hapo Listra te ladon wei ubriu ubala ko na duka kapo ke kami bom jula banyat uni yo sngo ba Paul Ukraine bar uyalap te u pmi shan show Paul ke ka ba Ukraine bar uyalap udan ke jingat ba ublay unle kamba yo unak ta ke jingpang nak ta ke jing duko te Paul ba pet yo new briu bat ko uyo ba new briu bat ko udan ke jingat ban yokhya play pan pau ya kata Paul baru Paul kumta ka ketin ka bajambula pertau om to yeng to yai tau beri kumta hi wala rensid wala kenti bat ula la ban yai
haga taga por ki pai ba ki la yami ki la kiwin bar haba ki I te ka kamba ki ong ki play ki la wan haga dur bre ki nang perkat Paul bar Barnabas ki de ki play ki bala ban le kat kata ka kam kani kadai ka ka balajia haga kam ki apostol u Petros ru haba u Jisu uyo uyaj hasla Petros uyo yau try Jisu punya isla baru ong ko try la dade mame hukum yang abang anawan bad u Jisu ong tawan u Petros u shim ya kaktin ba u Jisu ong tawan kata kaktin kala biang ya u ba ula ban ya hasla u hiar na jerongli po jogaling lahir ba kum taw la ya hasla da ka ba u nget ya kaktin ba u Jisu ong tawan u sedang ban ya hasla kadai na kata kadaw u Jisu ong gospel Matius ar well nongat khot arpo wong ni ka ba phi duai to ngai ba phi nyo padiang kum ta kan long pi Jisu kren ya kani hadin bagi senran kila lengo kumno utau ding dembur ba Jisu wala tim wala yap na du tenrai kisla kila terkhong but de hangta ba ki senran ki ong kumno kala ban long menengi dang yo bau ne uding dembur jernam kislan re metala terkhong Jisu keren sebang kejingat wong piru da pingat ya ka ka ba pikran kum ta kan jia ya pi kani ka dei kejingat ka balong ushabi ban pli bangini orung syakata ka jaka jong ki jingkerku ki bobonjat ki kamba ki bobonjat kini ki de ki artli ki ki banga wanra shapi bangini pusan ba ki dei ki atiar ki de ki shabi kidai ki bangi don kam bahabangi one show play ban yo priang ki jingkerku ki kamba play ni hab ban wande ki jing sliang shisha ke jingpan krek ka not ke jing sliang bat ke jinget in one show play bible ka ong how ta bangai baro ka long ka bala to blame kerku i pia ka ni ka por se dona pren jong pi dona ke jingpang dona pren jong pi dona ke jing kulat ke jing im dona pren jong pi dona ke jing sau du jingkermen ke jing sau thali in penlong ke jing dua he ke por one show play de ke jing sliang ba de ke jinget priang de ke jinget bat pen krek ka not pen thali play pendap how tau khiu ba thali ya ki ki ba kenja play kenja mensim dongan dua nam ta jong pi ni ke por ableu ba pa jong i ba habeneng ha kerteng Jisu bana Nazaret adwai na ka bantai ki to ki ba sngap ya ka ni ka khubor ka morning mana ki don pring ke jing do jing kermen ke jing kot lat pring ke jing ya khun ke jing sa ke jing im try ki khmilenti ka kamba bakan jia ki da angnot pan yo ke jing kerku ke kti ke jome try a play kat kum ke jing sliang bat ke jing et jongki to kerku ya ki to lai ka kamba try a play pan hun ya ka do not jongki da ki ki babha na me ko try kerku ya ki ha karte Jisu bana Nazaret Wai ngapan kini paro. Amen. Do blame kerku ya pi.